Ka jingïaid jong ki kali lyngba ka surok National Highway 6 ha East Jaintia Hills District, Meghalaya, ka la sangeh noh hynnin ka step na ka daw jong ka jingshah thngan ba khlem buh por jong ka Joint Action Committee lane ka JAC, kiba kynthup ïa ki 11 tylli ki shnong kiba hap ha ka surok bah NH 6. Ki nongshong shnong ki la shim ïa kane ka sienjam ban shah thngan ban pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor ka jingsniew jong ka surok na Tongseng sha Malidor. Hadien u lapbah uba la ktah ïa ka surok ka la wanrah ïa ka jingtwa khyndew ha kiba bun ki bynta, hynrei na ka liang ka sorkar bad ka NHAI kim shym la maramot mardor ïa kane ka surok kaba la donkam kyrkieh eh ban pynbha. Ka JAC ka la dawa na ka bynta ka pynbha ba pura ïa kane ka surok bah. Ka seng ka la rai ruh ba kin ïai bteng ïa kane ka jingshah thngan tad haduh ba ka jingdawa jong ki kam pat seisoh na ka bynta ka jingshngaiñ bad jingbha jong kane ka surok bah NH 6. Ngi hun ban ngi kum ki nongïalam shnong ban shu peit beit da la khmat ïa kita ki jingeh jingpaidbah. Da kata ka daw ngi ba hap ngi la surok. Te da long katba long ruh ngi lada hap da slap la wan da ka area ruh katba wan ruh ngi shong beit surok.